Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Green Hills Maukarwat Tourism Society, ringkat ka Jingeseng Samla, Church of God, Meghalaya and Assam, minta kasni ka hanyo trik ujiliw 8,800 kila rakhe ya ka World Environment Day, ha air pengat garden, harang mau, kabadai kawai ka jaka jengok kai kaba itnat hapo kani ka shnong, kaba nakalyang ka society, kan saple pat ba no shen. Kajing rakhe ya kani kasngi kalong kum shibenta ban ai jing hikai ya ki pat ba nong shong shnong khamtam ya ki khna samla kumno bakin nang ban iet ban buram ya ka mei maryang bat ya ka kam jungo kai perthai kata ban penne pensa ya ki dieng ki set ki telong umbam umdi bat ban le khut ya ki saudong saukun ha kani kasngi la ya don lang uba renikten lingdo tongkhar u MLA ka than kum ukong san Berhadian ke jingelang balingkot layo bantung yakiten rai dieng kumba sanspa tenrai habaro saudong jong kate ke jaka jengokai hakaba laya shimbenta nadu UMLA kisamla jong ka jingeseng samla Church of God rangmau uba Jeslan Roy nongsiet ka Dr. Felmika Marbanyang uba Senchar Lingkhoy bat kiwei Chọn nêu ấy. Ai không đều. Mang qua bơi học phải sắp khoát này. Ai biết đã bây giờ. Jadi kenapa? Singapura kalau pilih. Kami surat lo, sumber hal. Makanya ada parking ni. Kalau kami ibu awal. Benar. Benar. Sama. Yang, ya terilang. Tidur. Biasa santai. Kumjoro ika Green Hills, hakabak penbet ika tree plantation. Kabanlong kajing mentoy, ya kipat bak baro, ya kari, ya kajat benreu, bar kamtam ya kisamlah hakalawe. Kumbaong baru adjustment ne, bahaba tung ding, dei bayo yung mentoy no mentah-mentah, lene yo oksigen no mentah-mentah. Hadai kasimpor, daki bon snem. Kidon kiding ke pasan keloi hoat sausem sasnem kila he kidon kiding ke kamsan suki kisimpor daki posnem hakabangin yo ke jinjarngam lada omdon ki bayo i jingai ban le kata kan poi ke por lada baro ngini le tang ban pom nginom me thungding kan poi ke por bakan bu jing ka perthei baro kawai ngis ngotenat hakabang yo sngaw ke jingdon jo kene ka kini ki company hakabang sarkar ki wanra ban thungding kini ki dong ki thanjungi khamtam se kitai ki than mariam hakabang la perlut daki kror balik bentung ding dah kata kecing perkat bah kini kiding dah kila hek kin air ke oksigen yangi kipat ba te sei sempat perkemau pi samla tongin don kena mesim yo kecikir klik bah kadai hanga pi marwe bagin don kena kecikir klik bagin tung ding kumbalale dei baru jas kadai kaduksa ke babah duk kata-kata ya ka bangi dei ban bot ya kadai kaduksa ke babah ngai kecikir bot kecing ruang ya kena kecing tu babah kamtam ya kena kejaka hangne hamau pole kabadai ka garden ke air pengat garden ka keteng ke pasku tenat hadu kata ka air pengat garden na kami lenti bakane ke jaka kan long ka way ni ki jaka ki ban long ka tourist destination ngilai persang banya boat hakane ke jing yo i jing baru jas hak bang ngilai persang banya pek ikino ki jaka ki ba itenat tai way ulum mapio inang ne nang utai ulum bomber bangi ong ba itenat hadu kata-kata tai ru da kejing yadon keti lang bar baru jas ngilai thet yo tai ulum ru da kejing perkat ban promote ya kator semah kene kadang katang ngidas ngotenat hadu kata-kata ba da ki bro ke baron jingmut ki baron kemersim ban promote ya kator sem kin yo ban long try kini jaka ka itenat kum kini kadang don sekue jaka ka bangilaya pai khmat ba ko ba hadu menta ampedon bayo berkata kadai katai ka mau kentang ka ba itenat hadu kata-kata ka bangirang don kejing perkat la don manu sena prenjo phi pin persang mat explore kata ki badon jingmut la ngiyo sai hutai ka lum mau kentang katur kadai kuwe ka badon kejing itenat hadu kata-kata bangi snaki viewpoint but kane ka circuit jogi shane baro kuwe la ngila bon telik viewpoint ka itenat ka kum kane ka mapole ngiti kenabet bangin la ban atrak ke toris hak bakin wan naka state mekraya bar kumjoro nakari India hi barok kawai kadon kejing angnot jonga berkalong kejing posnew ala da kala la ngila penkelai ke mekraya
kum kata ka India holiday home hakaba kinong India kinwan sa hakane ka state jongi barwan penlut ki holiday ki jongki kanlong kabalabiang larangila ban convert ya kata larangila penkelai ke Meghalaya bakan long ka India holiday home bakinong India kinwan syong syuti ha Meghalaya nakwa brong pi kun samla kalabiang larangim trei kamsyu kiwei kalabiang bangin yo kamtang na ka tourism nang penjerngam sisu ya ka om ban penlek lung khuit no ya ka handai ban pen thong sapti dakinde ki sopti ki ba pher hakirong ki ba pher gidon gijing ekren serum seneng ki ban ong ngi kemen tang ban shu ya kamai da ka bangin klong no ya ki mar na ka khendau handai ngim kemen pat bak ngim perkhat pat ya ka ka banwan bakini ki longdin gijungi da ka pat kin bam hadin habon te ka jingale ka long ba mangi ki batre nakanta ban penek pensa ya kamariang ro ngine tre bat kin don ro ki ba don ban tre nakmenta ban kamai da kilat ba pher nam ta ban kamai jakpo da ban klong ban ti da kumne ba kumtai te hendrei lada kita ar ki ya renti lese gani ka sodong sokun jungi kanne hendrei don tang kinong penjot don shu kinong sumar hatbui ka singing yu isu ikan ka sodong sukun jungi bakalong ka sodong sukun ka ba itnat bar ka ba phu ka ba ping te namar kata nakaleng jonga kumuwei na kinong sungsnong jong ka state bat jong ka ni ka mokrwat bat jong ka ni ka thain ka dong ka thain ka jongi ngisngo bangi don ka cingkiram ko hadu ka kata nakabenta kini ki khaw ki betap bangin ya pende bangin ya pensa kenang ba ka ni kilawei ki jongi ki khon ki ti ki jongi ki ban salong kinong simpateng kin long ki jingkemen nakabenta jonghi kidon kibru kibom yi jangai wat habadon ka ding so pho hakper wat habadon ka ding so pi hakper mar ka jing jangai to ka jong ki bar ki jing bom i jong ki kalawei ki pom no ten mar kata kalong jing do nong ya kata ka jing kasem lane ya katu ka jaka ka bakidon hang to ten mar kata ka ne ka jing khot na kamda jongi ba iwei habangidon ha ka ne ka por bangin ya perkhat ni puson ban le e kum ki program khnang bangin nang la ban pena pensa ya kini ki jing don jing em bat ka beden kat barkajing ke jungi kamarang Tourism society jongi ngila stang na tu snem arjar saw bat hadu menta kala kot kumba arpu waste nem yai ha ka bagan siyo ban celebrate ya kani ke civil jubilee satang katu ganes nem bat menta ngi sudon bok menta snem ngiyo bani kendo barkajing sing samla na markadon kani ke program ke bakrpang ya ke jingdap saw post nem ha ka bagan celebrate how nu banai December tinggal ong ba lakum ngin yo bania collaboration kenang ba kandan kum ka waini kilat ban penslur bat hagi juga por ban penrung hagi kon samla ya kamensim juga jingki ya kamariang bat jek ban tengkai kamariang nakaliang juga badi kami mai long kum secretary mga ngalong chairman no tingidan tangka family ngalak ban ong kala sin long tangka kerteng hendrai ka kamiat pade nama ka jingdon tang khandiat no te lese tang khandiat ki bom itho ilok jongai Dr. Filmika Marwinyang belong I astan profesor po nehu tingila shimi ka senjam nakaliang jo kayeng manaus nem banle ya ka bakum gini ki small program ban ngila sedang nadu arjar khatway continuous hadu menta ngila thong la palat hajar tenrai te ka hot spring jakram ka badai ka resort ka bangi ngilong try hang tu te la de piwan pek ki kon samla ki dingba dingsan ki lalong hang tu ngitung snem arja khatway ha ka ba katu jeka ka bala ot tu lum ka lalong senen handai de ka bangi thong si thong manos nem dan ka ba im dan ka ba yap but suki ka kalalong ka weni jeka ba jerngam ngala panong na ki campus ka ba jerngam te hang ni ha mopoli ru namar bakarang long langkring kumning idang sedang kumba arsnem laibat menta kiladon katu gini giding ha gini jaka tenre namar bompat don nong sumar sukher kadang long lightlan ya kading bat yo pelang masi te bon kim simpat la ban im tenre namar kiladon lepa kini gi ding perngop kini ki laulunong red kala long green lepa te ngin syu attach tang katu gani bat menin ka singi nga yo ban collect nang tenis long ba sauce pa sampo kitan riding mangini thung menta ya se ke namla ban im baro rede ki im tang sampo ri spa ru ka di ka part of contribution ka ba ngala ban ka major setback ha ka ban kumno ngila ban green ya ka ni ka campus jengi ka bangin sasdang no ha kini ki banai ka ban wan
haga bangin sedang mendevelop suki-suki na mangin patio na galing ka sarkar ngi sedang hina ka family bat nga ngits kam bahadin kumbah saw na santnem kani kan salong ko weni ki destination ki bapau haga di katong kathan ngala banong ki ban kringi ki nong we nong ar ki ban sakai bat ki ban chuan picnic haga di jika